Ki ASHA ki dei kawei na ki kynhun nongtrei ha ka tnat ka koit ka khiah, kaba long ka kynhun kaba donkam bad kaba kongsan tam ha ka jingïakhun ka jong ngi ba ngin ïoh ïa ka jylla kaba koit kaba khiah, ha kaba ki briew kin long kiba koit kiba khiah. Hynrei shisien peit lehse kiba bun kiban pyrkhat kin ong ba kine ki trei ka kam kaba rit, ka bym i don dor. Hynrei kam long kumta. Ki ASHA kiba long ki nongtrei mon sngewbha katkum ka skhim kaba ka sorkar India ka la sdang naduh ka snem 2005, ka kam ka jong ki ka long kaba khia haduh katta katta. Ki rung na kawei ka thliew ïing sha kawei pat ka thliew ïing ban kylli, ban pyrthew, ban tohkit ïa ka jinglong ka jingman jong ka koit ka khiah jong ki briew ha kiba bun ki bynta. Bad ïa kata ka kam kaba ki rung na kawei ka tyngkong ïing sha kawei pat ka tyngkong ïing, na kawei ka sngi sha kawei pat, ki ïoh ha ka jingsiew kaba rit na kaba rit tam. Bad ka la long shisha ka jingbankhia ïa ka jingim ka jong ki. Ym dei tang ba ki ïoh ïa ka jingïoh kaba rit, lane ka jingsiew bainong, lane ka jingsiew tulop kaba rit, ha ka jingshisha ka tulop ruh kim ïoh hi, ka shu long tang itu i bai bynrap pisa ba ki ïoh, kaba ngi katkum ka skhim ki ong ka incentive. Bad i long iba rit haduh katta katta haba ïanujor pat de bad ka kam kaba ki ki hap ban trei. Hooid, katkum ka skhim ki ong ba ki ASHA ki trei ïa ka kam ha ka por kaba ki lait, kaba mut ba kane ka skhim hi kam knieh noh ïa ka jingim ka jong ki ba kin trei da kiwei pat ki kam. Hynrei ha madan bad ha ka jingshisha kam long kumta. Ki ASHA ki bapli naduh ba mih ka sngi haduh ba sep ka sngi, lah ban ong 8, 10, 12 kynta haduh 15 kynta ha ka shi sngi ki trei. Hadien ba ki la wan ban rung sha ïing ki briew ban tohkit ïa ka jinglong jingman jong ka koit ka khiah, ki hap ban pynkhreh sa ïa ka report ka jong ki ba kin ai sha ki health center kiba ki ki trei. Bad ngi dei ruh ban tip ïa kane kawei, ba dei halor ka report ka jong ki ba ki doktor lane kiba ïadon bynta ha ka tnat ka koit ka khiah bad ka sorkar hi ka thaw ïa ki policy lane ka shna ïa ki plan bad ïa ki program kumno ban wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah ha ki nongshong shnong, ha iwei pa iwei i nongshong shnong. Te kumta ngi sngewthuh ba ka kam jong ki ASHA kam dei ka kam kaba kai, ka dei ka kam ba kaba khraw kaba ki ki leh na ka bynta ka jingim jong nga jong phi, iwei pa iwei i nongshong shnong. Bad lada phi peit katkum ka skhim ruh, ki ASHA ym dei tang ba ki leit tohkit lane ki kylli ïa ka jinglong jong ka koit ka khiah jong ki briew. Hynrei katkum ka skhim la batai ruh ba ki lah ruh ban ai jingïarap ïa ki briew, kum ïa kiba pang kpoh lane kiba pang prie, kiba pang pynhiar. Bad kane ka la ïarap ïa ki nongshong shnong ha ka jaka ba kin duh sngi lane ba kin duh bylla, ba tang namar ba ki hap ban leit wad dawai lane ban wad jingsumar sha dispensary lane sha PHC bad kumta ter ter. Ki la don ki ASHA kiba la leit, kiba leit haduh ha tyngkong ïing ban ai ïa ka jingsumar kaba ki briew ki donkam. Te kane ka dei ka kam jong ki ASHA ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah. Mo teng teng ngi sa ïakren shaphang ka jingroi lane ka jingkiew jong ka jylla. Bad ngi dei ban sngewthuh ba don tang ar tylli ki diengkot kiba khraw kiba ngi lah ban thew ïa ka jingkiew bad ïa ka jinghiar jong ka jylla. Kawei ka dei ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong. Lada ki nongshong shnong ki long kiba koit kiba khiah, lane lada kata ka koit ka khiah bad ka sumar pang ka long kaba biang ha ka shnong bad ha ka jylla baroh kawei, bad ïa kata ngi lah ban kam ba ngi long ka jylla kaba la roi bad kaba la ïaid shakhmat. Lada ka pule ka dangle jong ki khun ki kti ki jong ngi ka long kaba biang, uta ruh u dei uwei pat u diengkot uba khraw uba lah ban thew ïa ka jingroi bad ïa ka jingïaid shaphrang jong ka jylla ka jong ngi. Te kumta ki ASHA kim dei ki nongtrei kiba malu mala, kiba ngi lah ban shu peit ibeiñ ïa ki lane ba ngi lah ban shu ñiewbeiñ ïa ki. Kam dei kumta. Hynrei ka long pat kaba sngewsih ba ha kine ki khyndiat por, ki khyndiat bnai, wat tang kata ka jingsiew kaba ki dei ban ïoh, kata ka jingbynrap pisa, kaba ki ong ha ka skim ka incentive bapher bapher kaba ki dei ban ïoh, kaba long tang hapoh 2000 tyngka ba ka ai ka central government, bad kaba ka state government ruh ka la kular ban ai, kaba ïaryngkat bad kata, lehse kaban long kumno kumno ha ka shi bnai kin ïoh 4000 tyngka. Hynrei da phi pyrkhat, 4000 tyngka ha kum kane ka juk, ka juk kaba rem, ka pyrthei kaba tan bad kaba hiran, kumno kin im? Wat tang ïa kata ka 4000 tyngka ruh kim lah ban ïoh thikna. Bad katkum ba ngi i kot khubor ba ka jingsiew ïa ki ka long ka bym thikna, bad da ki bnai ka pisa ka sahkut. Bad dei na kata ka daw ba ha kane ka 4 tarik u Lber 2022, ka kynhun jong ki nongtrei ASHA, kata ka Meghalaya ASHA Workers Union, ki la shim ïa ka rai ban pynlong ïa ka jingïakhih na ka bynta ki jingdawa kiba bun ki jong ki. Te ki jingïakhih bad ki jingdawa jong ki ASHA ki long kiba shongnia bad kiba shong aiñ, kaba ma ngi ki nongshong shnong ngi dei ban kyrshan tyngeh ïa ki, bad khamtam eh ba ngin ïa ïeng ryngkat bad ki ban ïakhun na ka bynta ki hok ki jong ki. Hooid, katkum ba ngi i ha ki khubor, ka union jong ki ASHA ka dawa nyngkong eh ba ka sorkar ka dei ban pyllait noh ïa kata ka pisa kaba ki dei ban ïoh. Hynrei ngi lah ruh ban bynrap. Ki seng nongtrei nongbylla kiba don ha ka jylla ki lah ban kyrshan ïa ki bad ban ai mynsiem shuh shuh ïa ki, bad ma ngi ki nongshong shnong ruh ngi lah ban ïa dawa ryngkat bad ki ba yn ñiew noh ïa ki nongtrei ASHA lane ïa ki ASHA kum ki nongtrei kiba pura jong ka tnat ka koit ka khiah. Bad haba la ñiew ïa ki kum ki nongtrei kiba pura jong ka tnat ka koit ka khiah, kaba mut kin ïoh lut ïa ki hok jong ki kum ki nongtrei, kumba ïoh lem kiwei kiwei ki nongtrei sorkar bad ki bym dei sorkar ruh. Kaba mut ki ïoh ïa ki leave, ki ïoh ïa ki jingsiew kiba biang katkum ka jingtbit ka jong ki. Bad ngim dei ruh ban klet ïa kane kawei ba ki nongtrei ASHA la dei ban ñiew ïa ki kum kita ki skilled bad ki highly skilled labourer. Kaba mut ki nongtrei kiba la pyntbit. Namar ki ASHA ruh ym dei tang ba ki shu leit sha ki ïing ki briew ban kylli. La hikai ïa ki ba kin tip shaphang ka koit ka khiah bad ka sumar pang. Kaba mut ki la ïoh ïa ka jinghikai. Mynta lei lei ngi tip ba la bthah ruh ïa ki ASHA ba kin pynïaid sa ki artylli kiwei pat ki program. Ba kata ka dei ka malaria bad ka tuberculosis control program. Kaba mut kine ruh ki dei ki jingpang kiba ki briew kiba trei na ka bynta kine ki jingpang ki hap ban tip ki dei ki jingpang aïu, bad kumno ba kin leh ïa lade, bad kumno ba kin ïathuh sha ki nongshong shnong. Kumta ki ASHA hi ki dei ki skilled lane ki highly skilled labourer. Bad kumta ka sorkar ka dei ban treat ïa ki kumta, ka dei ban ñiew ïa ki kumta, bad ka dei ban siew ïa ki katkum kata ka Minimum Wage Act, kaba batai shai kiei ki skilled labour bad kiei ki highly skilled labour. Te hynrei katba ka sorkar ka dang pynbeit ïa kata, kaba mut katba ka sorkar ka dang pyrkhat kumno ban pynlong ïa ki ASHA kum ki nongtrei kiba pura jong ka tnat ka koit ka khiah, bad ba kan dang pynkhreh kumno ban siew dor ïa ki, ka tulop ka jong ki, kaba ngi dei ban dawa ryngkat bad ki ba mardor mynta hi ka sorkar ka dei ban siew noh ïa ki ym duna ïa ka 18,000 shi bnai. Kane ka dei ka hok jong ki ASHA. Bad lyngba kane ka khubor nga ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa ka jingïakhih jong ki ASHA na ka bynta ki hok ki jong ki. Bad nga khot nga wer ruh ïa kiwei pat ki para nongtrei nongbylla sngi kiba don ha ki seng bad ki kynhun kiba pher bapher, bad ïa ngi baroh ki nongshong shnong ba ngin ai lem ïa ka jingkyrshan na ka bynta ki ASHA ha kane ka jingïakhih ka jong ki, bad ba ngin poi lang sha ka thong jong ka jingjop.